केस में बुला देते हैं। हाँ। केस में बुला देता? हाँ, हाँ। तो फाइन भी क्या देनी पड़ेगा? हाँ, उधर देना पड़ता है। फाइन देने के बाद फिर दारू वापस मिल जाता है ना? मिल जाता है पूरा। मिल जाता? हाँ जी। Mynta ka sngi ka 24 tarik u Ïaïong na ka liang ka HNYF ka la leit ban khang dam lut ïa ki san hynriew tylli ki dukan pata kiad jong ki jaitbynriew Tibetan ki bym don ïa ka license kaba biang ban die kiad. La lap ba bun na pdeng jong ki ki don beit tang ïa ka license ban plie ïa ka restaurant lane jaka bam, ym ka jaka die kiad. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u Assistant General Secretary ka seng, u samla Tellibor Swer, u la buh jingkylli ïa ka Excise Department bad kumjuh ïa ki bor ka KHADC, balei ki ïeh khlem khynra lang ïa kine kiba die kiad be-aiñ da kaba kdew ba ka lah ban don kaei re kaei ka jingïasngewthuh jingmut hapdeng jong ki. Kine ki illegal bar mynta ka sngi. Ka nongrim ba kine ki briew, katkum ka jingïoh jingtip ka jong ngi, naduh mynshuwa ki la pynïaid ïa kine ki kam ban die kiad be-aiñ. Te da la dep nangtu ngi shu peit ba kine ki briew kim ju kut ïa kine ki business ki jong ki. La man ka por mih bujli beit uwei hadien uwei. Te katkum ka jingïohsngew ka jong ngi ba kine ki bar la kine ki nong Tibetan, da ki la dep kamai spah nangne, ki khun ki hajar ki jong ngi, ki shu phet ban leit sha ki ri nongwei. Da shuwa ba kin leit sha ri nongwei, ki shu bhah noh ïa kane ka kam ha ki para jait la jong. Te kaba ar pat ka long ba myn ha kane ha ka por na ka liang jong u Syiem, na ka liang ka District Council, ki la wan ban khynra ïa ki kot ki sla, ki la i katkum ka jingpynshai jong ki nong kiba la wan hangne hapoh ka jaka hangne hapoh Ïong Mawlong. Ki la khynra ïa ki trading license, balei ki ïeh ïa kine? Balei hap mih da ngi? Ha ka por ba phi ai ïa ki kot ki sla, khlem peit seh. Namar ba bun ki kot ki sla katkum phi ki media phi la sakhi khnang phi la i ba hangto la don tang ka restaurant. Wat la katta ruh ki dang plie kine, ki buh lang bad ka kiad. Ki die be-aiñ kumto. Hato kam don ka jingkitkhlieh na ka liang ka KHADC bad na ka liang jong u Syiem? Kata ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ha pdeng jong kine arngut ki nongpeit. Bad kumjuh ruh ïa ka tnat excise ba kan ïaleh ban wan ban khynra noh ïa kine baroh, ba kan sar plan ïa kine baroh. Namar ka jingleh ka jong ki, ki la long be-aiñ, teng teng wat da ngi la i, ngi la sakhi da ki khmat la jong ruh ba ha ka por ba ki wan ki Khasi, ki shu leh beiñ bha. Ki shu khynñiat. Da la dei ki por, jaw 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 ki beh. Haduh katto ki pynibor kine. Haba ki shu ba leh illegal, ïa bisi illegal kata. Balei phin ham da pynibor ïa ki khun Khasi jong ngi? Dei na kane ka jingsngewing ba ngi wan khnang ban khynra khnang. Ngin sa peit lada don mano mano ruh ba nud ban kam ïa kine ki kam, ngi na ka liang ka seng ngi la long kiba la pynkhreh. Kata ruh hi kawei namar balei ki Khasi jong ngi ruh ki bun kiba don bar. Kito bapli ki da pynbiang ruh ïa ki kot ki sla ha bar. Ka ktah ïa ka revenue jong ki ruh, ka ktah ïa ka kamai kajih. Haba kine pat ban them kot ban them sla, ki ïa plie beit kumne. Tang ha kyrteng jong restaurant ki ïa buh ka bar. Haba ka jingkhynra mynta ngi lap pang ba kawei ka dukan ka don restaurant kumba ka license. Kane ngi pynpaw jingsngewsih ba thang na pok ka seng. Kane ka jingkhynra ka jong ngi ruh kam dei, kam nym kut hi tang hangne. Ngin leit ruh sha kiwei kiwei ki jaka. Kane la ka hap ki bor shnong ne la ka hap ki bor shnong ne, kino kino ki jaka ba don kum kine ki illegal bar. Ngin ïa kyrwai bad ïa kito ruh. Ngin ym ailad ïa ki ba kin leh donbor ha kane ka jylla ka jong ngi. Ki don ïa ka hok. Lada phi leh ïa kano kano kam kaba be-aiñ, ngin ai da kaba tyrkhei. Ong kawei ruh ma. Ki excise ki shu wan ban kem ïa ki. Ki rah sha, ki ngat case, ki la khot ïa ki ba kin hap siew ïa ka fine. Da la siew ïa ka fine, ki ai noh ïa ka kamar ki baroh khoit ruh kaba ki la ïoh kem. Hynrei kaba Khasi jong ngi pat da ki ba ki kem tu ba die surok tu. Ki shim ki thang ki pynpra ki leh ong na ka don kaei ka mut briew ba ki leh tang long ta ki leh beit long ba la ñion beit tang para Khasi te. Kaba ïa ki pat ki ailad beit. Don ïa u shu lyndet ïa kane ruh kan. Long kata nga shu buh jingkylli shaphang jong excise ruh, re ban ai jingshai.